Kanyok terhadap Integrated Territorial Organization haka hendu turik rumpang kerapa dak jingtho saulat kajala UCH Vijaya Sankar halor kajing yap brio kebayai ja naga jingti duyong bian ha East Jantia Hills kamtam kajing ja bentang chen haka min sengat thang sko haka santrik rumpang arajar akundrio. To entah ke sini ni kaleng jongka seng HITO New Trap Integrated Territorial Organization sengkemi i wan bu ya kanika memorandum kalau ke subjek kanika bandawa mardor naka sarkar pedeng ban pembet ya jingkin klik jongki nong yalam seng bertai bad hakanika jingti doyong be anya po East Jantia Hills kabaja hapo min sengat thangso East Jantia Hills kabaja menin bad hadin ketuka ni iling ba kilat pathai ko bor bat kat kumki press release bat kumki ni report bala ai naka liang ke police department nak sarkar bagila don ki bayap hadu khat prangut bat ki badang hadu menta ka jingwat je kita ki pesakut sapok ka to ka krem doyong te nakaliang ko jongi ngi lai ba kane ka kamdai ka basung phala yangi kumki nong song snong jong ka jela hi brok ko wei ba kadon kata ga jingti be anyu ta u doyong hapok ke jela ko jongi ta kai ka bangi songkya pat ko wei kaliang hakane bangi bu kene ka dorkas hakmat jong u lat ke jela ban pha ye kata ka recommendation chaka ministry ban pha ye kata ka central investigation ban lap je kita ki connections jong ka mafia bat sakowai ru ni nakaliang ko jongi ha ka bedai ba ka jing pemena jong ka sarkar kami ba ka sarkar jela halo kini ke ex kresya lane man pemena ye kata ka pisa syakito ki lanot kawai nakaliang ko jongi ni kwa ban ni dap ka basungsi bat ni kwa ban kentu ya ka sarkar shwa ban pemena ginu kini ki ex kresya namar ba ngimtip kitu ki badon hang tu kidai ki jaj bendrio ki ba kumno lada kidai ki nong song snong jong kari India ne kindai namar repilai na bonsen hi hakum kini ki apat kidai be ki breu ki bamdai kita ki kidai ki suspected Bangladesh ani kita ki bamdai ki kita ki illegal immigrant ki bau suwan hang ne te number bali ngai ha ban kran kumta namar kadai hi ka psa jong pai ba kadai ka psa jongi ki nong song snong jang ka jela jong ka meklia te hot kum prabreu ngidon hi kita kamen sem banyarap ndrei ni dei pat ban bisar kat kum ka riti sensar jong ka bri India kat kum ka constitution ba yano badai hok ban ai bat yano badai bam yano badai kita ki bam dei ban ai te halor ka jing bamla ka sarkar ban ai kata ka kaipot ka bapura bas kat nongut ki basakot kat ngongot kita ki badai nang no bat nang no namar bangim don ya kita ki mekanisme ki babiang ani ya kata ko kumbangi ong na kopor ba hangni ngim don ki ILP ngimtip kita ki work kita ki migrants ki bawan bela hangni banjin bangi don kata ka mekanisme ka babiang ka bumut hadu mentangi la ban identify la dei ta udei u udei na ka jela jungi ne udei namar jela ne udei ne dari Bangladesh ne kala don be ka data te hangni ka feel namar ba kani ka sarkar kamla bante lakam pat ngi alej bi direct ba kadai ka jing aimon ka sarkar pat kadai ka sarkar hi ba penslor namar upai ba hi la ong ba ka sarkar yong i te le ka ngai ngin le ya kata ka sarkar kat bomon namar udai uta u sarkar jungi tingin yeti ngin le ka bomon pat kai ka bala je hang tu ngila itu hi ba klaim ko bor sarkar kata ka illegal mining kanum don balinga haban kran ya kata namar nga iman ko por wat phir ni ling ba kilat patai ko bor phi isai ba kani kajing don kata ka illegal mining hang ni boro dajia kum kini ki apat syak keno mano kita ki syak keno be kita ki officer level ki ba hapo blok kentup nadu DC SP bagi kita ki blok officer ki bedon sto wat kitu ki pulit kini kita andre kani hi kadai behind the scene ka ba kabala patha hina jorong ba phindei ban tiklar ba P1 nono tandrei ki kini ki ba ngi haban dawa no ulat ke jelaru bade ban phindei je ka rukom sensar khadar hanne hapo ke jela jungi ru kadai ba kini ki officer ki bade ban pek ban khmi ru la chate chakom bat timla ban trei hok tat kum bala ban set aki Niru masuk nudu waraja arka di bawah ini nak cari sukar paling beriban itu sampai di itu barang yang mesti kamai konsen itu kan kita senjam punya ini hem to khnang jai ba phila pan kan mau kam dei o ar pulai aga khan riu tarik banai ba khat ar 1000 ar puwengi na kaliang ka seng hito
lingba ha tu ko por idang don i Shri Honorable Satyapal Malik ke belabang pai hadwar belai ni labu ya ka bai kata ka petition lingba jeng i shu Prime Minister jeng kari India Narendra Modi habangila highlight hang ta ka petition ke jungi ngan supen kan mau ba hang tangi la pen kan mau ba khat nyau tarik araja khat sau ka NGT kala ban ya kata ka illegal coal mining hang ni ha po ka jela ka jungi te dab nang tangi pen kan mau ru ba ka pratarik November araja khat pra ka bayeling bad kani ka badon iwe civil society la syabam syo ha to ka satai sapo Eastern Hills ka ba jengai kumba cispa 40 kilometer na Shillong te ha ka lai khat lai tarik Desember arajar khapra ke grup jong ki mai kita ki coal miner ki sakut na mang to hang tai hapo kesan area Lumthari village komba khasan mo hang to lawan yarap yagi Indian Navy and the RF te haga January arajar khat khandai ru kawan ka to ka don kini ki ba file hapo Supreme Court ba ka don kita ki kini ki MP ki embat kita ki breu jung kontrat ki minister hakata ki kar report bangila aisho Narendra Modi ha arajar kanai ka bapau kerteng jung Vincent Pala ng Lok Sabha pat sangut kita ki minister jung ka let MMDA government ha to kopor te hau January arajar arpau pat lingba ka mekhla lokayukta kala direct ya ka CBI ban conduct ya inquiry haba ka neka involved ya ka neka illegal transport jong doyong but lada fikan mau hau khatwei tarik February arajar arpau home minister jong ka mekhla sha penhiar suki yuta platif hi yu James hatu kopor but ter lada fikan mau match south tarik arpau ro wei men jong minister lada fikan mau nong baju revenue minister men jong usha kam hakane hi ka kol raket jong ka yu te yikini barok ter na duk khat prau March bat September arpu bai kadang mi kata ka dingdon kita ki illegal coal transport ki illegal coal mining bat hangni ka pausai ba kadai bet na kaliang jong ka sarkar te kani kabu jingma bat Jagani ke city kat kum bapa menen ke jing pembena biang na menteri rang bado jong ka sarkar India ban ai ya kata ka arlak la dong bakla te komut mahaba ula tip ya kani habangila dap submit ya kata ka report in details ba hapo ka jela ka jungi ka don kata ka illegal ka rampant illegal mining tenrei nakaliang ka sarkar kemiro ka leman la ka sarkar jela ling na ya kranda mar pelen ka shphanga la ai ka report ba tangsian hadian ba keren MP ba kadon kata ka illegal coal mining Henry ka state ka report ba kamsim don dan rei menta ka je abat kumne te ki ong ba kadon ba pemi pada kata ka jing pembena ya kata ka ex graciar ka datang se ban tap enmeo ba pini ba kisolam dan rei ban pelaj ka turungi ngin sabut dian bat kebadai hok ban yo nginum persa Henry ki bomdei pat ya kita ki ba shu wan buhai sene ki bomwan da kalenti ngi ban persa ya kata Pitang mo taw ya ka jing pet hagar kom hi kumbanga ong ya pita banjin ba kaneka ngin don ya menta ngidang ab ya ka jing shania wat la khandai persen ngila du ka jing shania ha ka sarkar kemi ba ka sarkar jela ngidang don ba 60% lingba jung governor ban dang pen la ban pen emission biang ban ai biang ya kata ka inquiry ka bokhoj ka bosuba lingba ka central investigation tang ta henry ban ong na lingba jung ka state hi te nginum la re ban yon marba noi pikat kum ke report kat kum ki details ki mela ai ngilap peleng ba ka sarkar hi kadon kti ban kadon bentah kan ka illegal coal mining but sakai ru ka baja menen kalong ka basunsi namar hangtu ngin lawat jing tip na kaleng sodok kam tami na de po na jentia ki ong bakatu ka jaka ka long kata ka jaka sarkarin no man's land bo wei ru kwa raha jing sha banle de ka systematic kemle la spun bethai tang ban yo nong te menta dadai ba katu ko pisa dadai ba kayat baik jing ti doyong to kamut uyo simet te menta pat ndala je pa kumne di hap insio mo phi manga na kata ka ex kerja je kita ki bayak tengi kondem ka sarkar bat ni nakalian jong kasang hi ni kwa ba siam ude ban her sukina khnang ba ngin nakawan kata ka Central Investigation Agency ru bakan ya bangi ai ni don ru kata ka jing kermen ba governor insasim de kasen jam ka ba ban le teng bat ban
penyo ia kata ke justice ya gitu ki ndai tangai kini ndai wat nado gitu ke bajar ter nado arah jar kat sau haduk mentau arah jar harpo ndre